jing I ke jang kalong ba kali ke jing shim kabu ke jing penibor juga asam na kapor kalong nomor baki I ke jing jam ke jing plus nangka sarkar jilla Meghalaya kabaya sha na kapor nomor ye kini ngala jukran hapo assembly bagala don ka khep ka bangala dawana ka sarkar bala ka sarkar kama bana jinge dai ki priyo ki besong gi jaka khapot kadi ban ano di kitir yele iki soloi snap bagila ban da yele di ki jing pen bit pot samut la da mla ban pen bit pot la ban le ka pamon ban yap iki priyo ki jing hapo border kani ka but jung ka asam ban pen trim khana bagi priyo jing kin chu phat hi nik ki jaka ba kani ban kurup ban kam try ki jaka kani ka di tang kata ka but jong ka but senti jong ka sarkar asam dan kalong ka susi ba hadu menta kini kinong elam ke jela ta ki poutli kisnem kila tip ye kani kom le juga asam kila I ke jing pin apor nre ka ba susi kalong ba nakaleng ki nong elam jing kinong sa kimdon ye ke jing kli kimdon ye ka jing I ka jing snowlem ye ki parado prasam ye ki besong ye ka khaput ba haki la yap kam le ye kan peniap ka sarkar asam ngin sa syukur pa ki pa jingi bekinong jai bekinum dom bekinum khlut te kata ka bangadon ban ong ban pa Karena kadang dawaru biji kat ni kisah ba akum kan ka khap ka bajam tama ba dewan pasangin no ini kita masa please ko no feel kan I ka kalong ke ka ba no si laringi phai hi ka jadru ji kum ba long aga jinga ninti abang ipet ka jing ban juga jing duk ka jing kru ni pet ki bri ki bam yo tang ka bam ki myo ki lat jing smart ki babyang ka jing her jong ka yo ka kot ka kamai ka ji ha ka jala ka jing ka jing bam don ni ka roi ka par ngasno bam de hiru ban don ni ki tamasa ha ka ni ka jala jing ka tamasa ka mo ka jing lekmen kumnung ni lekmen ha preng ka jing duk kumnung ni lekmen ha preng ka jing kerdo kumnung ni lekmen ha preng ka jing thar jing im ka jing lalu ka singi ban kong hi ladai ban pen singi am de hiru ban don ni ki bakum ki festival ka sarkar ka shim kabu ya ki jing pen sobha tam ban pen sobha besi ki khon samaji ki bam da su thu adu kanu le se ka ta ka jing ban pen bernya ya ka jat beriu di kam sobha ban tap et miau ya kita ki jing sa den juga jela ngangan mi hap hi ki tamasa la ka de nam de na ka jing kham tam ha ba ka don ga bakum kani nim de don kam nong kala de hi ka ban su thu na ka ring ka sarkar to krisi bu badan da yin ya safun